Ta hakini ka por ngadani ka ban ai ngu biang yo blay bangayo igani ka lat ban wanra biang igani ka jing hikai shapi baro ki baju sngotanat ban shashkor iga ktien ka jong blay ka jing duwai jonga nang ni ka long ba kini ki jing hikai baro ki banga ai kinlong ki ba yarap ban penshai ban ai men siam ban penbej ya kanu ka ba lesing ila ban ong kabangis ngotho bagaday ka bamya day kat kum na kaktian ka jong blay ngaju sngotanat ban le ne ban hikai ne ban pentroy kam yaki eki haga jing shikri ki be day kat kum na ki jing tho ki badon haga bible shabar nakata kalaban ngalaban ong kabaha bangin kiar namar ba yo kamya day kat kum kaktian ka jong blay kalang ka eki ka bampen sngo baha satya yo blay ngan shu ong kum ne yapi shikintian shuai ka bangan hikai biang yakani ka jing hikai ka ba nganget kandai ka ba jerong kandai ru ka ba dan jing mentoy shibon ngakwa bangan ong kum ne yapi ki ba snap pi ngis ngongo palat yo blay ngaju perkhat ya gane banga sngongo yo blay ba wat ladang ngim yo i yo blay ngim yo ban snap ya ka sur ka jong u ka bada yo sngo ha ki skor kumba yo sngo ha ka sound kum tu shabar lani kata ka baki ong ka audible voice wat lang ngim yo kta yo u daki kiti ki jangi handrai ngila ban nget yo blay ban ngila ban snotho yo blay bat ya ka jing shakri blay barok way dan tangka way ka nong rim bat kata ka day bangidon ya ka ne ka bible ka ketien chaw blay ka bula al shingi ngakwa bangan ong ni pitongin ken kore kata bat tongin bat ya kata ka nong rim baka ay ka bangi keren ka bangi hikai ka brio ka bangi le ka bangi nget ka bangi pentroy kam kan long bet tang hapo jong ka jing bu bet jong blay na ka ketien ka chaw shabar nang tang ngan ong biang kalaban poi syabama soitanu laban yo lat bor boman ka yo ban penklumar ladangi nget ngile ngi pentroy kam ya ka eke ka shabar na ka ketien ka chaw blay tinga kwa mandagasngi ba ngan hikai biang ipi yakani ka topik ka bangilay keren ka Jingpynshai yaki Katto Katne ki Jingsngewthuh ki Bakla pikidan ki Jingsngewthuh ki Bakla ngala keren ka jingade ba ka jingay kasi ngakhlem wanra lut ka ba detail ni ka ba benia aduk tana mga sukwa bagan peni ya ka jingay bangide ban Ngewthuh bangidan kam jingay haki benta baro ban ngide ban snotho kumno bangi pentroy kam ki haka jingem nganget kene kan ya dai fin na ki jing bakla ki ba long serious ba pinum poi sha ka ik ba long palat na makanu ka ba palat kanu ka bam long balance yo ak tien ka jong play kanu ka ba long extreme ko mangi ong mangi hagini ki sngi kada kalaban poi pen ban sha ka jing le ka ba bakla kalaban yalam sha ka jing long bakenja boman kenja khsoi dengan kwa ipi ba pen pikir ba hagini ki sngi ba ya ka ay ka bangi hikai ya ka ay ka bangi kren ya ka ay ka bangi alap ya ka ay ka bangi le ha ka jing shakri lesi mafiru ki ba yos ngo ka ay ba pinget ka ay ka ba pentroy kam ngakwa ba pen tikna ba hai ka ta na ka ktien ka job play timenta ka sngi ngene kren ya ki Katto Katne ki jing hikai ki ba ngan Penshai nang ni da ka jing kit khli da ka jing yo i da ka jing Ngewthuh ba kabashai na kakitin ka job play dengan yale kat pala ban pen i kini bat nganget ka ni kalong ka jingkur khu pi ka baning kong ka kabanga kwangan Penshai ka day ha ka jing day bat ka umpniang ha ka bible ka umpniang pi ha ka bible ka hikai bon bahaya ka umpniang
ka olive, ka balm mangi ong mangi kene ka mustard oil, kham tam ha ka testament ka barim ka kham keren baha ya ka olive, nang tade ha ka testament ka batamai kipenon kambon baha ya ka ketien anointing lane ka ketien ointment mangi ong mangi lane kumta ki jingpynshai. Tinga kwa bangan Jingpynshai gani ka ketien ka oil ka Pi haka Bible lada pin puli pinlap kambnya baha ublay ubu ya ka hakmat baha haka rukom jongki jiu haka porga jong Moses lada ngan puli pi kentang kendia namar kene gede gede kai ka bejrong dengan penjerong ngan supeni pi ka pi da pi puli haka kitab Exodus kalnang ko balai pau nak dekat ke ba arpu ar brokaway pinyo ibau blay udah keren hau Moses uhikai ukum no ba on kle ya gane ga mixture lane ga taga jinkle ya gane ga olive kane ka jing ka ba iubi ka ba kodor banda kle eka da ki jing thau ki ba ublay udah buranti ba but kita gi mixture ki weipat ki kenja jing iubi ban kle lang ni ga olive but hadir dalam dep ya gane bar khait uong kan long ko ka ba khuai ya ka ban pensle ngaku apin pinyo bai ka taktian kan long ka ka ba khuai ya ka ban pensle uong men pensle da ka ya ka tabernacle ka jingiseng ya ka sendu ka jingpla ya ka mi ngapuli na long ka balai pau nadu urkhat ka ba arfu arte ter rei mentang ngapuli pi na urkhat ka ba arpun reu Wong men pensle da kai ga tabernacle ga jing sang ga sendo ga jing plai ga miet ba ki pliang jong ka baro ya ga ding pniang sharak ya ki pliang jong ka baro ya ga duan ga jing ubi thang to ter nang tau ong kumno wong tu men pen kentang ya ki bakin yo along ki bakentang tam baro kat ka ba pendai ki ga long ka bakentang ken men pensle ri waron bagi khon rang jong u men pen kentang ki begini yo kam hanga ya ka kamling do men kren te ki kun Israel daga ba ong kani ga long hanga ka peniang ba khoj ya ga ban pensle ga kwa bin bat ba ga taktian ka peniang ba khoj ya ga ban pensle agi pateng la pateng ben rio jong phi wat pensle daka ya ga met ubrio limne ga rukom ga jinkle jong ka wat thar da ko pat ga basri ya me ka kalong ga bakintang jaru ba khle ya ga bakum ka ni le jar ba bu ya ka hau nong wei on otno yotan na pedeng upai lang jao Pi ngan supeni pi kendiat ya gani na mar kini gani ji kai ga bujliau ko ba kham jliau ngala jukran ni gani bon ba gi jingseng na mar fi aga jing dei bat ka umpniang ha ga testament ga berim kham tam ha gani ga por ka jo Moses ha ga ba ka don ga tabernacle bat bo bo ik rukom ga bnia kumno bakin apply la ni bakin penan kam gani ga umpniang Piu da ai ga jing kle ka ba bnia ba ha bat udah Pashnai ka ga rukom ka ba da bnia bhada ublay but nga kwa mangan ong fi kini bar khat ki jingbu jong blay aga ne ga lanong lani ha ga testament ga brim kade ka srngio ka ba blay kwa ban pen ilupa ya ka dur jong ka Jingpynshai ka ba day but umen sima khoi ha ga ba shisha ha ga testament ga batamai te nga kwa mangan ong fi ga ne ga por na pi puli ya ni ga lanong pi sa sngut ho ya ni ga pniang ga badan hang ni baka pniang ha ga testament berim ka keren khambun ha ga jing dai bar ka jing pen kentang yano ka consecration ha ba pi consecrate pi pen kentang yano Pi hangi uang penkentang itu tiar penkentang ya lengdo penkentang ya ki khonjo aron balle yu bakin yo le ya ka kam lengdo
Kamut ka umpniang kabala pensle ia kini ki brio ni ki tiar ki tar kadai. Kanu kanu ki tiar kabala pendai de kini ka umpniang ka kelalang ka bakintang. Haba ong ka bakintang kamut kadan ke jingpen kentang bat kabala ban penan kam tang na ka benta ban syakri bed aga temple ban penan beram yo play. Udah bu ka warning arteli ni. Kawai uong walit pensle ia ka met jong brio. Kini ka umpniang kam dai ke jing sle met. Bapini selek met, selek keti, selek kejat ayam. Kani kadai ka bau bu betik banda penkerpang bahaya ka, ban pen selek igi beri kebenan ke jingkhat no blay. Kabaar, udah bu ke warning ke ba, klain ba uang, wat let kle ya gani dah kawaipat, wat let pertuk bot lani ngabot ke ketin English ke besai, wat nom duplicate ika. Ublay udah mahamai kata. Kani kalau original, walai duplicate ika. Kani kamut dah kani hi kini ke umpniang ka bau bleu lebuang ni pihak belnek bai kum tu wali thau dah kawai pat lani wali perthu ban thau dah kawai pat wong jaru bakhle ya ka bakum kani on ot yu una pedang pai lang wong ru wali khle yu nong wei la selai tli ni ka baning kong wong wat pen sle ga med ubriu ka bar wong wat le duplicate ka ka balai wong wat pen sle yu nong wei Kidi ki jingmat ki bejeliu hadu kata-kata hagan ngaji sutanat dengan perkhat i kata warning. Namari ga jingpen sle pimla pen sle ya ga met ubri kam dei banya sle kai ga met. Kam dei banya le kai. Ka baar kam dei setia ba pen duplicate lani ba pen perthubut da kumoi pat. Ka hap long original. Ka balai wong walit pen sle yo nong wei. Depi pelit jingmat ya ga ni Tapi Jingsngewthuh ngaji Jingpynshai fikin dian. Unang way gamat ubam day setia ukhon Israel. Uli penselayo. Fika takade ga bo bleu la de bo lepa kum ke serniu ke besyai ba. Haga testament ke berimba. Ndangi paisya ke testament ke betemai. Hadian baga Jingpynshai ka wanau mensimu kuam desyo de ko umpniang. Andai da ka bor ke besisya ke jauh mensimu kuam. Ka bengi khat ya ka Jingpynshai jauh mensimu kuam. Pimla ban duai ya ke Jingpynshai hau beriu belong nong way. Pimla setia ya ke ban duai ya ke beriu ya ke ban duai ke beriu bempat pediang yu Jesus Christ bempat itu yu Jesus kidang long nong way ke himau play. Ke Jingpynshai ke dai ya ke beriu ke bela dai ke khun ke jom lagi badan kham tam ke jingkhat ke beyo ya ke bor ke Jingpynshai bakin syakri be yo turai. Kata ke dai ke benengkong anum kenen jerong ya ke ni ke benengkong ke dai ke Jingpyn kentang. Kebaar. Lada pinpet baha ya gani haga rukom jongga jongki Jew jongki Israel haga Bible blay boy go umpniang tapi puli ke kitab Samuel ga beningkong kolong ko khat nri ur khat lai bikin mau haga por bau Samuel ulai ka yeng jong Jesse ban pensles e me way na ki khon jong u ula peniang ado nyawat na ki khon shenrang ki jong Jesse mdan wayru bubiang blay klemsha Samuel abat la reng ga badap la go umpniang. But few in the habau pakot you David no David one. The Bible kong ulo shimi garang umpnya baru bleu ang pensle you namau de ni you bangal legit. But undau pensle da ko umpnyang ya ka clear jong David. Ka Bible kong umen sim ko lawan joro David no ta sngi. Pi ka jing pensle ka ba ar ka bang kren ka dei ka jing pen ko bor la ni ka jing pen ito. Shaga jai pen Israel ya ka jing bo bet you jong bleu you siem. You lengdo, you prophet. Kata kadai ka jing penito la ni ka kenja jing pen ko bor pen kam ti kam. Ka ba kentang ka ba ka umpniang ka tau. Habala pen sleki. Nang tade lada pin pet ha haga Bible. Kadai ru kadak jang ka jing buram. Habaki buram yano. Habaki buram yano ki gas ki bawana yeng. Mau mafi pet haga Bible haga gospel ke jong Yohanes kal nang ka bakhat ar
Hadian bau Jisu la dapen mi pat yo Lazarus na gajing tap dian bagi la pen kre itu gajing seng jong gajing aingo hagal nong ga bakhat ar ki pen kre i gajing kawai ya kaban aingo yo blay na gaban tang ka kamba o jaga yeng jong ki hiyo iba ka martha ka pen kre ba mang ni Lazarus chong bam rega Mary ka shemi gajing sle ka ba sngur ka ba kodor ka pen sle ki jat Jisu ga nyat ki jat jong but daw nuclear la pandab iki yung digi jing ubi jong kata ka jing sle ang ka Bible. Fi ka nega jing sle pat ka ba kile yo Jisu ka nega dak jong ka jing buram. Wat hangi ki kasi siya nero bun siyan dah ba ki dep yat ho ki wan si yang ki me ki kapateng teng ki shay pan sle kan dia daga ompanyang kum ka dak ba ki bless iki kalong ka dak jong ka jing buram Jingsngewthuh ki ka dak bangi welcome bangi pidang sngo ba hagatak rokom. Te nga kuangan pani fi sakaway dia. La fi page baha haga Bible ia katu ke gospel jong Lucas. Si katuru kadai ka waina ki benta ki ba Jisu kudan Japang upara marjan yau nong Samaria baha. Pikin mau ndau lek utu u nong Samaria u yo i utu baha pa padeng ki nong to tapi pule hau Lucas kul nong ko besip hau. Mau ka Bible ka ong haga khat ka balai pulai. Uway ukunja Samaria kat baudang lejing let ula poi hado u habola yo i ula snausan ai ula wan ho u ba ula Spanya ke Jingsngewthuh ju udah the aki ya ka niang bat kawan. Hat wat la ka niru ka dan ka jingmut bagan jamin sim ya ka bangala keren jabang ka human sim ko jabang ka Jingpynshai ka dai ka badan kam gane. Rek ka banga shupin I parang ne haga rukom keren jonga haga rukom snotho jonga ya gane ka niang ka bothe apdeng nu briu ba mong bala pang bala sha sho bala jingam la pat ka met ka pat the ga niang ba ga wan ka keren shapang ka kunja dawai ru kalau medicinal kalau ka kunja dawai wat ngi dang khna ru nda ngi ur ngi mong to bon hi ki me ki pa jingi ki pensler niang de ga jamiro pi kalau medicinal ka de ka kunja dawai ti ngakwa bangan peni fi hagani ga por baka Jingpynshai daga niang nga snotanat bahai gani u Jisu u ka Bible ko ang nung Samaria u the daga ni ka niang i ka to ba mong nang ta de ka Mary ka Pynshai i ka kli jong Jisu nang ta de ka testament ka barim ki Pynshai i ki briu ki ba ki pengentang ka kamu blay but haba ki pen khamti la ne haba ki pen itho yaki yaga jingkhat khaba khat kum ga jingkhat no blay ki pen sle yo David ki le akomta kare ga jing pen itho pen khamti pen ko bor but ka wei ka banga kwa bangin kham ya karen nga ni ga por ka dei nganget ngala ya la me fi Katto ni ba fin so tho ini ko niang de fi puli yaga ne na ka gospel ka jong Marcus kalanong ka ba Henrio Fi ika Bible ka ong kumni hagalanong ka ba Henrio ka ong hagad khat ka ba khat lai tangi ni puli ka khat ka ba khat lai kila be no ru shibon ki ksoj bat kila pensle daga niang shibon ki bapang bat kila pen kia iki Fi nga yo iba kam dat ho bun ya gani bakam da day bakalong compulsory lani kan dalong bet man baduai ki bapang man bapensle niang kam da day ngumta ka tho tang hang ni ka ki klem le ira niang beleng ni gi apostol bagi le yalam ni klem yo ibo Philip unra niang sa Samaria ni klem yo iu Jisuru bulet pensle niang you know ni klem yo gi apostol bagi le pensle andre ka tho tang hang ni hagni galong ka ban rio hakaba u Jisu upha ki khadar ngot mo ula pha ki ba ai bor ki lor ki men sim bam khoi but u ai la ki bakin le ni u le kam no upha pen sle ki daga niang ki bapang but ba kiwan kawan ka chingkhia pina pule shu ya ni ga testament ga batamai ga de ga jingtho ga jong Jacob u Jacob u yo anakane imat kala nong ko ban rio ba u tip u Jisu pha pen sle daga niang to u tho ha ka shithi ga jong u Jacob kala nong ka ba san
ya kabangan pulih kendiat kini ke por uang ke dekat ke bakat lai uang don unu ubashash to ma pedeng jong pi to unduai don unu ru uba sengo komen to unduai ro don unu ru uba pang pedeng jong pi to undu khat igi temen besan jong ke balang batukin duai na kamta jong haba kila pensle i udu ko umpniang haka kerteng ke jong turai pi kabaning ko suabi yo iyang ni baga jing pensle da ko umpniang kadai yano kin pensle yo bapang. But ka Bible ni ke keren ba ka ongkum ni dan lu nuru bapang apa deng jopi un khat ye kita men besan jaga balang. Kani ka ba ong kita men besan jaga balang kamot ki brio ki bau blay ula pen ko bor ki bala itu iki de ki brio bau blay ula pen sle iki ki dan ka bor ki dan ka mag dan ka jing I know blay ka ba kraw ka ba ki dan ka ta ka position ka ba kamalor kam le pa ba ban shule ikani kadai tangi ki brio ki bala don haga tu ke jingbo ke jong play ke jingkhat ka bo play ula bo iki bat ula ai bor ki bikin pensle jakob ang ni uang kin duai nam ta jo bat haba ki la pensle ko umpanyang kerteng utrai te ka jing duai jong ke jing kan pen khia itu ba pang bo tran pen ula da ula le ki pop ye ki tan map no yo pi tangkat tapi lap ye ke jing tho na ga bible ka ba ngasuan ra kendiat haga ni ga por ban pen sngot ho ye pi ki ba shash korena ka beningkong ngan ong biang ka umpriang ke testament berim ke krene ke jingpen kentang ke krene ke jingpen ku bol ni jingpen kham ti kam ke krene ke buram api buram ini no ke krene ke dawai ke kenja dawai ru but hange how marcus ke kren bagi apostle ki lej penslet ko umpriang ye bapang ki kia Jacob ang ki nong yalam ki rangba ki bau play ula penslet ki kin penslet ko umpriang ye bapang to fi kabangayo ketien ka ba shai ba ga bible ngan pen fi lightly ki nongrim habang apuli gani ki ba pipil ayos ngaw mandagasni lightly ki nongrim ki ba ngakwa ngan pen fi ki ba lesi ki langkum ko warning yangi bangi day ban sngot ho ba ba ka bible nginom sngot ho ba klai gani ka jingpen sle umpriang lesi ngalaman ong southly naman nagatukan nong ka ba now Jacob ka ong ha Marcos ka ong ki apostle how Jacob ka ong ki rangba ki nong yalam ki bala kamakli bigila ban pan sler ko amde pa ba amde manom musule chura la ko pnya sule pan sler leng leg am kabanin ko ngani kata de ki nong yalam de ki bala dan ha ka authority ka boble la pan ko piki kita gila ban pan sler ko pnya kata de banin ko ko abinda bat pai kata kabaar ka khlem tho ha bible hangno ban pendi ia ka umpniang ha brio ka khlem tho hangno ru baga tho ia brio bakin deban di ia ko umpniang ka bala deb duai ka khlem tho ia ka tanga pen ia pi na bible te ka ngangai pi sngo tho ba na kwa ban ya rap ia ki babon ba pinum poi shaka ba bakla ka khlem tho ban pendi umpniang hangno ru Tengah kuat bang anong ifila daga Bible ke klempen slur bangin pendi. Datang inom pendi kan ye kibriyo ngin pen slek kan ye kibriyo. Kabaar. Ka klem tho hangno ru aga Bible. Aga apostle nani how Jacob o tho lani u Jisu lani ka Mary ne u Aaron ne u Moses ne u Samuel ne manu ru ki bangala puli. Khamtam lele yang tai kitab Leviticus ka klem tho bahabala pensle daga umpniang yano bakin batai ia ke jinglang jonggo umpniang ban ong bagani go umpniang da pira kani go umpniang kan salong kumta kan sakaladur kumta kan salong rong kumta kam shim tho ha bible kata hangno ru fi ke jing batai ya gani kala ban pen poye ki briu she jing bakla
Kalau ka ba madu kata. Bagi brio ki persyang man pet segini ki egi ai. Baka penpoy ki sega jaga ka ba bakla. Apan selera ka umpriang kam dan ai ru ya. Ka Jingpynshai ka dai bet namar ka dan ka bor ka jong play. How to brio ka ba play lapan ko. Dei haga kerteng ka dong jisu ngiyo iki kamba. Ngiyo iki Jingpyn kiam dei ka umpriang. Fi ka umpriang ka dai tanggadak bagi brio kin sulaban ngai. Yau bom da don kam umpriang habang itu wai ukiabe. Dan kam. Fi hang tangan peni fi bapin sengot ho igane ke jingsi shaba. Teng sengot ho bakla igane. Perkat benda duai don kam umpriang be. Dei ben yo umpriang. Don lagi badiru. Tengah kuangan orang fi kiar na kanina markan pen sniu se ka po jong pi. Pin sniu se ka leba pin sniu lut brokhai ga dkhat met jong pi bara. Tengah kuak ba pin tip ru bakam dan nong rem na ga Bible mangin di umpriang. Kada nong rem tang ben pen sle. Bergataru daki Katto kan ni beriu ki bala. Pen kerpang dau blay. Bala khot dau blay bakin le ini ke kam. Kabaar ngim de ben batai shu ia ka umpriang adin mangila dep pen sle. Nama ka Jingpyn kia kamuan na ka umpriang ka Jingpyn kia kawan na ka jinget au Jesus Christ ha ka jingyap ka jang o ka jing sha sempat ka jang o ha ka jing sha jang try ha ka jing siu spa ka jang try ha ka jing job ka jang ka jimi pat ka jang try ha ka bor jang ka kerteng ka jang try par ha ka Jingpyn sle jang men se ma khoi kam shong ha ka umpriang ka sidai tangga dak bagi berikin laban ngai ka balai ka warning ka bangabu ang ni ka day ngam simyo iya ga Bible ba ki kon Israel ba ki let so lungdo yo David ha ba pensle o Samuel ye ga apostle ha ba ki let man dua ki brin pensle ga umpriang yo Jacob ba pa pensle umpriang na khlem yo I ba ki haban siyo pisa na khlem yo I na ga Bible di kata hi ka jingsdang jongai ga jingi kai nga ongi pi tongin ye pet ye ga jing tho ba baro ba ngi le ga de wala kal kum ga tin ga job lai kam dei setia ban khai ye ga ni ga umpriang kene ga umpriang fi jisu kwa ngi ba habangi shakri yo play ngi yo a ngin I a nga krene ka kat kum na ga tin ga job lai ga kwa ba nong fi ka klem tho ga Bible ba nga duai breu shibon kat kum ga jing I a ga jong to nga duai shibon ba ga breu don ki ba wan ra la ga jong ko umpriang ki wan pa duai nga duai ga ta nga ai ngu yu blay ba nga chi duai mala ga porbat nga yu iru ga don ga kamba tang mangam ong igi brio baro bangan ai umpriang mangala ni bangan di umpriang iki habaki kwa ban pa duai daga umpriang tiki wan ra la ka jong ko umpriang bat nga duai iki kata ka de ga banga jule lesi malaga teng ngam ong malaga por re malaga teng bagi brio wan teng counseling mga don ki juan ra ko umpriang ki pa duai tanga duai don ki buan ra ndala wai jingi seng ki pa duai nga duai hang ni juai klem ki jaka banga lek ang ni silong ro tanga kwa ipi ba pin so tho ba ka klem sha sti ngi bangin ya khayi go umpriang re bangin shakri ki brio da ka ba duai bet kat kum na ka tien ka chop lai kata ka dei ka banga kwa ngan ong ipi ai ka ni ka por ba ka umpriang kam dei bangin pensle klumar kam dei ba an pensle da ki brio baro an dei tang ki tu brio bo bloi lo pan khamti ka ba ar bangim dei ban pendi ka ba lai ngim dei ban batai ga dur jongka ka ba sao ka dei ngim la ban khai ya ka ni ko umpriang nganget pila shai ka tu ngan pen I fi sa ko we de ka Jingsngewthuh bakla ka ba ngayo I mga ngan pendep ya ni kan diat ndang sngi ki jan kinep ngam sim yo I ha ka testament berem ringa yo I ka ni ka ja ha ka testament ka betamai artli ki jingja pi ka jan kinep teng ngayo I ka ni ha ka Bible ba ki brio kam ta mangi ni isni
ni ni klaim da berkat bahaya ke ketin ke job lain isu sulit kelumar mau ong no pi ida pi puli ia kene kikam ke apostol nang berkat kendai pi puli dekat berkat wei khat ar ke ong kum ne ublei ujule kikam ba ki bakam kela ngam sot nat ini ketin kela ngong beng pi ngan bu kum ne ublei ujule ki kamba ki bakam pela dagi kiti ki jong pol Ni bakla, kla ada yang bakan jaksoi ngong biang pi. Ki bakam pela, kam krau, unusual ang tin English. Kata hadu bagi le lam hagi bapang yegi rumar la ni ki chan kersha naga met jong u ki jingpang te ki la jano bagi mensim baman ki la mino. Hik kene ke jahang ni shisen. Kaklem tho bau pol li duai rumal li duai jan kersha li duai jan mo jan pien ne jan spong ne kanu kaklem tho bau pol li duai uli le kumni uli ra la ka jan keleng am ka syol ne ka tammo ne ka nem ne ka no mo klem le ta kani ka bible ka krensha ne kang ublei ujule ki kamba ki ba kampla da ki ti jong pol kat adu ba kila lam haki bapang yagi rumala ni gi jan kersha naga met jong u gi jingpang ti gila jano na ki bagi men simbaman kila mina kani ka jakum no ngan pinshai fi kani ka jaga por ka bau blay upendan kam rat ba yo wap sepa ka naga jingpen slay ka ba krau ka bau blay ulepan slay yo duai gi brio ti nda hapala bon pat ba kim lasyo lasyo ban bokti we pi we ka kidan ki beri ki balik ra de ki jan bat ki duai bat nang tade mo ka bible ka onki ki kila lek lam hagi bapang ye ki rumah la ni ki jan kersha na ka met mo komot usubat to duai bat ki ra gitu bat nda bi ki lek bu ye ki tu ki jan haba ka don ki jimpun sle how to brio ka juga anointing the tray hagi tu ki brio bi yo ki jimpun kia fi ni shim ye ga ne ko we ga de khan ban ngi persang pat ia kaban le ia ki brio paro da kabangi mo ngi pen krek gi shwal gi be itnan tangi tuai tangi wali se engan ongi gane ipan pisa pat ngi brio ipan pisa na gom priang ipan pisa na gajan klem tho ang ne ba upol ki wan ra pisa gi brio klem tho ne gi siu pisa ni gi jan em pimla pin thiet ia ka ba kan jaman sem pimla pin thiet ia ka jingpan sle ka banau man sem ko ka don kam ka jinget ka bishisha ka don kam ka jing shania play ka skam ia ka bagi priu ki shu ais ngo bhai ki priu bagi sngo ia ka tangam kren ia ka bagi priu ki ai nama bagi kwa ban kershani kamu play ka ta ka long ka ba krau ngano Haripan ong man na bu na karukom bahabang ila duay ni gijan binaban siw ni gijan igini ko umpriang nga kuwangan ong ifikan maho kadai ka bakla kawai ka jan ka ba wala mi ka jinki agaday bakatu ka kintay ka ba pang mi isnam kalay ka kta igi jan kup jong jisu ka kya piteng tengi ni mut ban shim na kitu ki igi ay ban penan ka makla nga kuwangan ong ifikan maho ka bor kam shong ha ka jan kabor kam shong haga jan kabor ka shong ha ka jingpen sle ka jong mensi mkhoi ka kerteng ka jong Jesus Christ haga jing em to kitu kibreo hare ka shudai tang ka jingai namo pol umla shu ban le ubun ka umla ban duai di hajar kibreo wa hab an le igane hare pi pet ki klang gi jaka wule duai kibreo klem ra jan klem ra umpaniang klem ra ka no tiar shu duai bet tenga kwa mga nong ifiga ba khamba ha kadai tongi numbu nong rimela de ban pej aga jan aga umpniang mo agitiar gitar nga kwa bangin pej shu Jesus Christ di tau mo no panjanai ga jingai chingi batongin let ban ngai tangi ka tin ga job lay ga shiso shidur ngai dan gi priyo ga le da ka umru teng ra da ka umru teng ai da ka umru fi ki priyo ki
ngam tip hagan urukom rei ngalap bakaniru kadai tangka jinget jang kibreo kinmau nginumbu yano inuru bani oborom ndai mano manuru bala ban wala mi pi ga jingpenem ne ga jingpen kia ne ga jingpelai ne ga jingada ga jingkerku dei tangu trai jang you Jesus Christ kaya ga baga Bible ga tho kadai tangka taba Jingsngewthuh ban ngai tin ga jong play ndadan kami gini gitiar kitar bangini pun kam trai la pun sok ni la ai ngi ga jing ai ai ora sha pada ga jingai ngi pun sngo bahai o play kan mau dei da ga jingai bangi pun sngo bahai o play wa pun shono rim gi ai walit mo mare keleng man shono rim ga pniang ga ga jani ga nep em ga kwa ba pin ngai da ga jingai mo bible ko sok utau bom yo indo bangai kata ka de ga bo play kwa ngi bangin ngai sisur sidor ngajuduai gi priu dan buan hangai wan ra la ka padwai ngaduai dan gi buan ra la ki jan gi nep ki wan padwai ngaduai tamakin mau ka ni kam dei ka bangin hap an le malaga por ka don kamingi bangin tip baka baningkong hi ka dei bangin ayo Jesus Christ gi priu gi ni ajing panem ba bakin tip ba dei tang mo unong pen khia unong panem bangin ai ka ktien ge jong play ba ktien ge jong play ka lang ko ba don kam ye we pi we bakinu miyang haki jan gi nep kinu miyang ka tiar ka tar hari bakin yang haka nongrim jong ka ktien ge jong play tanginu miyang hau shi up kini ki eki long shi up yangi rela da yang ha ktien play pinom ngam dal lele do but dei na ka daw nga shimi gani ga Jingpynshai ba nga don Jingsngewthuh ai gani ngai iklang ka perthaim dei tang ha gani ga rigi jing iklang ka perthai me ki brio ki penshong nong rem me ga jingai changki ha ga tiar katar ki klam penshong nong rem me ga jingai changki ha ka ktien ka jaw play ga ba khoi ga ba em ka ba dan bar ki klam penshong nong rem ro what how Jesus Christ katakan ya lam bakla ki brio kan penlong ye ki brio begin pe pi teng nang ki brio pe ki ba ngasha yo ina do dang khna ki brio na pang so ki la da ding pna na ta dang ki beras na da Bible ro ki mut ba katakan long ka Jingpen kia ki brio katakan de bleum kwa ga ta kwa bangin da ji dei ka bi shimet ki chingi bar play bangi de bana ga Jingsngewthuh bo bleu pen ko boringi ba bangi tuai ki brio ngi don kam na don ga jing itho yo try but pinyo i kan go bor ka jong play fi kitu ki agani ngal nong ba khat khandai kam apostle fi yo i tu jing kai ne babo Paul u umdan Paul sho u hapan ne ne fi teng dan ki brio ki ba balengi klem bentri kapat e ga serngio go jingi piu Petrus le duai tang da ga serngio ki brio ki kya menta pat namar bangim don bor gumta tengi klem ya kren ga ta serngio ngi le mane ga jan ga nap e la da pile e ga te le langi ga ta ga serngio ro fi ka serngio pan ngi klem le ka ba ga Petrus tang da ga serngio ro ki brio ki kya le fi kam da shong no ka shong how to brio u bo bleu la pun ko bor but ka bor bor ka shong how Jesus Christ pi war Apostle Paul nga chestnut i gani war Petrus nga monong nga just ngat ba i gani lanang bo Petrus wang ha ka lanang ka ba lesingan pulen ka lanang ka ba lai uang kumni uang mo da pi pulen ang ni lanang ba lai adin ba u pen khia itu bepang berko khamar ke temple ko la mi pe ba ha ka baranda jong Solomon pi pulil nong balai kam apostle ka khat ba khat ar pe Petrus omni ha bo Petrus la yo i lo ang to pa ba ko kirang ba Israel balai pi sngo palai ne balai pi mi shining i kum ba daga bolan ne daga jingri blazing i bangi pen ya yo no brio fi uang ubleu Abraham Isaac Jacob blai ki pajingi ula penan buram khon jong Jisu yo bila jo bola bat pila len khmar pilan men baut mun plai no ndre pila len ni to ba khoj baru ba hok bat pila pan plai yo no penia breu usem pe uang no uang daga jinga ya ke kerteng ke jangu yo no breu bu yo i bat bito ke kerteng jo ugala pen klan bat ke daga jinga ke bada u kala ayu ni ke jingki akran
khmat cho pi baro katakan gede kabalang korek kabadei kabapenan burami utrai kabapenan burami ko umpniang penan burami ke jani penan burami brio kabapenan burami blai wat kat upitu ong bali pi pechingi pi mut daga jingri blai daga hok jingi mi penyang em on daga jinga ya ka kerteng ke Jesus Christ tangini yo e katakan nongrim habangi syakariyo blai ngin kiar na kano kabalang kelumar aga jing bom Jingsngewthuh da kabangi shai na kane ka ketiam ke job blai tangini lek langin ai ngo yo trai kupa gini ko pangadap daga Jingsngewthuh eme na marbanga yo I kupa ba kini ki long ki bedon ka man hikai ki brio jungi ba ki dei bandong ki brio ki besisha ki banget pet tangi ke ketien ke jame nganget ablay men pin kia wat hagani ko por abaki nang ban nget yeme men le ka kamba iki wat abaki nang ban nget ye ka Jingsha jame ka ba mela sha daga Jingsha ka ba kodit ko try ba mela siulot igador paro patang daga jinga ngila bani wa lot iki ke jingam ban tuai play nadu mentaga sngi kani ke jingi kai kani rap ban penshai ke prio baginom Jingsngewthuh bakla ngi ai lot shame ka buram kerteng ke jong chisung tuai amen to blain kur khui fi ko blai shibon